Kuble pi baro ngi pedang sngobhaya pish ka thup khubor mata ga janmit shwaban phaish ki khubor ki babanya ngi ne pechwai ki mat bakong san on penlong ya ka jingya kren pedang ki menteri rangba ka jala Assam bat Meghalaya haka lai photrik unailul ong usambut menteri rangba ka jala iba Preston Tinsong Maham ting e UCM ka KHADC ba penyat sing sim halor ka jingti bi anya ka khndo hapilang kata Ribhoi district ka women's reservation bill ka detang ka jingtan thami ong ka no aiktien jong ka AICC ka onika merotra Badan Pak ka KHADC barwa ki darbar shnong banjir armut kinomik mat ken thai banong khot ha ka executive committee ki khubor ki babnya kajing ekren hapdeng ki menteri rangba ka jala Assam bat Meghalaya halor ka jaka badan kajing ka ja khatpot on sapenlong ha ka lai potrik mentau benai ha state guest house koina dora khanapara Guwahati yakani la pentip do sembut menteri rangba ka jala iba Preston Tinsong iba Tinsong ila ong ba yakani kamat la dep banyakren barka sarkar Assam barkladon ka jingalang banyakren halor ki jinga ka ja khapot Today, joint meeting has been there. Any special forces? Security Joint meeting has been there, and within this week again, both the chief minister will sit down. Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council iba penyat sing sim ila maham ting e bain le ujwal e jahar persha ye ki trai khndo ki badan kti hakikam ti bi an ye ka khndo ha pilang kata Ribhoi district kani ga jing maham jong CM kalami hadien bala penlong ye ka jing le jurip hinin gasngi ye ka jaka bala ti khndo ka badan ha pilang kata nagadau ka jing yo bun ki jing ujwar Hadian jogani ga jingle jurip iba sim ila kren chiklat pathai khubor bat ong bailale daladi hi ban jurip ya katega jaka hadian belayo eka kaipot halor ki kambi an jong katu ka ningut ki brio Namar haka syukur sengi ong badai ben pensangi lut chisundan hikam klempat wan ban ajubat bat ben pensisai ki kot islah bede jinglong trai ka khendo te mentangi lawan hiar dalade masyukwa ben pentip bar kumno hapo singi asngi hap ben penpoin lagi ya ka jubab nakal yang jong kini kibri bakam kini ka caka rai ngayo jingtip bakal dan ka jingtho ka bapoi ka application cha sim menlim dang menin ka sngi ban pan jingbit te kata ka jingpan jingbit kan ya laga jong rai ya menta kini kiberiu kibakam yakni jaka kin hab ban jubab sha hapo arsngi shaka council Kanong aiktien jong ka All India Congress Committee ka onika merotra kalong baki kam badang shen jong ka seng BJP banwanra eka women's reservation bill ka detang ka jing penthami khamtam namar ba ka election na ka benta usnam 8000 apusaw kalajan haba ai jing kren hak press conference hinegasngi kanong lam ktien jong ka AICC kalaong baka women's reservation bill lawan ra ning kong de ka seng congress bar kam shim lala ban yo jingbit na ka ying darbar lok sabha house nam 8000 shipo kala kentu ka sarkar pedeng ban pentre kamno kham kloi ya ka bill lada ka jing thmu jong ki kalong ka bashisha Women are the major, I can say, they put in the major input in the economy of the country, and if they are empowered, I think the whole economy runs in a better format, and we see a more flourished society. We are very much for it because we, irrespective of which party is in power, the women should get the share, and that is the focus behind the intent. But if you are going to have ifs and buts, we want amendments in it. Now that the bill is not being implemented, why can't you have the amendments? So the Congress party very categorically said, reservation for overseas women is what they're looking for, and if it's the delimitation census is a pure poor excuse.
Ka Khasi Hills Autonomous District Council ketemu banwanra ya gajing terwa na gabenta baru ki dor basdong bandan armut ki nomi khmat kentei ha ka executive committee ka jongki habakran berkilat pathai khubor hadien jo gajing yalang berki kinhun jong kalimpung ka sengkentei hedin kesngi usimbut CM ka KHADC iba pensngan lang MCM ila ong bakin batai syai ha ka kendon bandan armut ki kentei ki banong dukhat ha ka executive committee jong ka dor basnong tang shulong an ka Khasi Hills Autonomous District Council Administration of Ilaka Second Amendment Bill Arhajar Arpulai. Yang ini keempat district council kembali tahu kanu kerjaan dengan benta ban ailat ini bani dan benta haki dor basya ini di syuan kita ni ai jengut apa bos kompor di benta yang asal tenat bakal ayat bakal alung community kena alung an tadi ni lesi kami kabadang susdang mentak la bandan di jingduna ni tai kata kami sisir pada kelak bandan itu tak kamu kalau ada ke jing sedang ni ni ba hadiah nak buat dan kan ni di jingduna pada la ban amen kat jingdan kam kat jingnya tinakalang kami laong ba min sa persyangkat balak ba dibusu bin kam benia nang ba kandon ka benta jungki kenthei ka jingi dei berka jipun dei kam biti kam snong na kapor but ngai kan lu hendiat magdon ki baong sen kenthei kidon baong sen long kmi tingyong ko min persyang ha ki rules making jungi na syai bala kumbu nang ba kidon ki snong ki balong convenience ka sen kenthei don ki balong convenience ka sen long kmi min sa persyang banne ban akomodit nang ba kan ta ya ka bagi julia harus kata Kajing nang kiu jong kajing yap kisneng hash nong Saiden Haribhoi district kalabu jing tieng bakani kala bandai kajing yabit na kisneng ki belawan ra na syabar kajela kajing yap shu jong Southly kisneng ki bayo jing pang jong cooperative society hakas ngi palai kala pen kiu ya kajing yap shalai potali upi kharlukhi ubade udkhot jong kanang ku chaprang multipurpose cooperative society ulapen pau ba kajing yap jong kisneng kabala ja artayo hashwa kalawan ra jing e yekinong risneng Haribhoi Kumshi benta ban kan ma buram ye ki brio ki bala IT la ka jingem na benta gari kasima praharis jong ka BSF Meghalaya kala penlong ye ka Amrit Kailash Yatra hapo ka Meri Mati Meri Desh campaign hakish nong khapu jong ka jila Meghalaya ka Amrit Kailash Yatra ka de jing ai buram bat ka jing sngongu na ka benta ki sipai ki baslur ki balan ladi bat ye ki pajba ki bala no sinyang na ka benta ka jing lai luoi bat ka jing shngan jong ka ri Mentapat ngini pe jing long jing man kasing baneng haslong. Kajing shit kalong arpunyo point pra degree Celsius, bar kajing kreat kalong khat pra degree Celsius. Kajing ngam ka hau kalong henrupau na kashis pa men step bat prapusaw na kashis pa janmit. Kajing hap slap kalong 0 point pra millimeter. Kala bandan kajing hap slap ka bamalu bala hakikat tu kat ni jaka. Poi shka bakut jang thup khubor ngini pej biang sai siani kimat ki bakongsan on pelong ya kajing kren hapeng ki menteri rangba ka jela Assam bat Meghalaya hakalai photre unai lur jong ong usem brot menteri rangba ka jela iba Preston Tinsong Maham ting e UCM ka KHADC ba penyat sing sim halor ka jingti bian ya ka Findo hapilang kata Haribhoi district ka Women's Reservation Bill ka datang ka jing penthami ong kano aktien jo ka AICC ka unika merotra Badan Pak ka KHADC ya baru ki dar basnong banjir armut kinong mat kinthei palong dukhat ha ka executive committee Kitu gi khubor ngila poi shaka bakut jeng thup khubor jeng imenta ga janmit hadu bangi de syambyang bat phila shai kasngi kublei phi baro
Invest in the share market and